Kumba ngi lah ban ïohi ba ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep, na ka liang ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la lap ïa kawei ka jaka shong be-aiñ jong ki briew pawiar, bad kata ka dei hapoh Lum Sorbi. Hadien kane na ka liang jong ka seng ka leit ban ujor sha ki bor sorkar, kynthup ruh sha ki bor district bad kumjuh ruh sha ka Shillong Municipal Board bad sha ka Cantonment. Kane wat hadien ba ka seng ka la ap kumba ar taïew ïa ka jingjubab na ka liang ka sorkar ban pynshai halor kane ka bynta, na ka liang jong ka sorkar kam shym la jubab ei ei. Bad kumta na ka liang jong ka seng HYC ka la leit hi ban pynpra ha ki khyndiat sngi kiba la dep ïa kumba 80 tylli ki ïing jong kine ki briew kiba ym tip ki wan da ei bad ki leit shaei. Bad kumjuh ruh kane ka jaka la kynnoh da ka seng ba ka dei ka ktem jong ka kam khaïi drugs. Hadien kane ka jingpynpra jong ka seng HYC ïa kine ki ïing, na ka liang ki bor synshar district ki la pynngat ïa ki ha ka kyndon Indian Penal Code bad kumjuh ruh la pynngat ïa ki ha ka aiñ MMPO. Ha kaba u Myntri Rangbah Symbud jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong ba dei peit ïa ki kam poh ïing u la ong ba ka seng HYC kam lah ban shim ïa ki aiñ ha la jong ki kti, hynrei ka dei ka kam jong ka sorkar. Hadien kane la khot summon ruh ïa ki da ki pulit jong ka Sadar Police Station. Kumta na ka liang u Sangot u Pyrta u la leit ban ïakren bad ki paidbah la kane ka jingleh jong ka seng HYC ka long kaba dei lane ka dei ka kam jong ka sorkar ban leh ban pynpra ïa kine ki ïing be-aiñ. Hato phi kyrshan ne em ïa ka jingpynpra jong ka seng HYC ïa kito ki ïing be-aiñ ha Lum Sorbi? Ngi kyrshan pura pura ïa ka seng. Lada ngi kyrshan ïa kane ka seng, ma Blei ba ka la nud shisha ban leh haduh katne. Ngi don kino kino ki seng kiba nud ban leh kumne. Ngi tang kane ka seng HYC shisha ka dei ka seng kaba da ïeit shisha ïa ka ri ka jong ngi, kaba ki da nud shisha haduh ban leh pynpra ïa kato. Mo nga ka jingsngewsarong ïa nga ka dei, ka jingsngewsarong ïa nga ka dei ba ka por ba ki wan ïaid ma ki kumto ki dkhar ki khang ki dap, kato ka dei ka burom, ka dei ka burom ïa ki seng ki jong ngi ma, namar ba ki i em ïa lynti kine ki IGP, ki IVP ne ki VIP ne ki ïaid ba heh, ngi hap ïaid da kynriang kynriang. Kumto kan ki seng kine ki dkhar ki ban burom ïa ki seng jong ngi kumto kumba ki leh kine ki VIP kiba ïaid lynti kumto, kato ka dei jingsngewsarong. Ka da sngewsarong shisha ïa ka seng ba ha por ba ïaid ki seng kine ki dkhar ki ïaid khang khyrdep. Ki khang khyrdep balei ki tieng ïa ka seng jong ngi. Kato ka dei kaba sngewsarong shisha ïa nga haduh katta, nga da sngew ïeit, nga da sngewsarong shisha ïa ka seng ka jong ngi kaba ka nud shisha ban leh haduh katne. Hato phi sngewdei ba kita kiba shong be-aiñ ki dei ban mih noh na kata ka jaka? Ki dei ban mih. Ma wat la ngi para Khasi ngim ïoh ban shong hangtei. Hato leit shong ngi hangtei da ki pynïap klep tang shi miet, tang shi miet ym don ïa tang shi kynta ki la pynïap klep. Ki dei hok shisha, ki dei hok shisha ban mih. Te phi sngew kumno pat ïa ka jingpynngat kyndon jong ki pulit ïa kine ki nongïalam jong ka seng HYC kiba ïaleh pyrshah ïa ki nongkhaïi drok bad kiba pynpra ïa kine ki ïing be-aiñ? Ngam sngewhap ïa kane ka jingleh ki pulit, namar nga la ong ïa phi mynta tang ki pulit kim trei hok, kim trei hok shuh te ka kam. La leh shiliang khmat ban ïa da ïap u dkhar, da shah pynïap u dkhar. Ka mut ïa ki Khasi jong ngi tang shi minit la ïoh kem. Da shah pynïap u Khasi, baroh shi snem haduh ynda ïoh ka met ïap. Kim lah satia. Ka dang sngewthuh kane ka jingleh ki pulit mynta ka la fail lypa lypa, kam ïahap hano hano, kam ïadei shuh hano hano. Ki long kim trei kam, kim trei hok shuh. Kane ka seng jong ngi ka ïaleh pyrshah ïa kine ki nongdie drok bad ki nongkhaïi drok. Ym dei tang ki nongdie, ym dei tang ki nongthut, baroh ar. Dei ki pulit ba dei ki long kumba ki ai case kylla, ta ka mut ka long ba ki ai mynsiem ïa kito ki nongdie bad ki nongdie. Dei nong dei na ki long ai mynsiem ïa ki. Ka dang sngewthuh kane ka jingleh ki pulit mynta kam long hei hei ruh. Kaba dei hi, namar da sah Khasi jong ngi te tang shi taïew ar taïew la shah kyndang, tu shi dei 80 snem ngi sah, ym shah kyndang re. Shah kyndang mynta ruh, shah complain noh, shah rah thnat noh. Ba nga te nga support ïa ki HYC, ka dei kaba leh ma ki, kumba ngi baduk baria te ngi hap ïa pyrkhat ïa kata. Sa ki ba shong madan ruh mynta phi i, ap jyllei ruh mynder, ym don shuh Khasi ei ruh. Kata hi kwah ban ong. Hato phi sngewdei ne em ban pynmih noh ïa kito ki? Oh, kata te hooid, 100% nga sngewdei ba leh seng HYC ban pynmih noh syndon syndon ïa ki nangto. Ym dei tang kito ruh, ki dang bun hi sa kiwei kiwei ki bar jylla kiba shu wan sah shane kein, kiba kham kot kham sla. Ym dei tang hangto, ki dang don hi shane shane. Kata hi kawei. Hato phi sngew kumno pat ïa ka jingpynngat kyndon jong ki pulit ïa kine ki nongïalam jong seng HYC? Ngam sngew ïahap hi ba ki pynngat tu kein, ba khot hajir ei seng tu ngam sngew ïahap. Da sah Khasi ngi ym long, shi taïew ka mut hap mih te hap mih noh. Da ki sah kitu ki dkhar, phew phew snem ruh ym don ba kyndang namar balei, sorkar ka ïoh phi na ki. Ta ka daw, da Khasi jong ngi ym don jingïoh ta ka daw. Ta ka daw ki sa leh kumtu, sa ai pulit, sa ai ei, nga te ym sngew ïahap hi katu jingai pulit. Nga te ong beit kaba dei beit kaba leh seng HYC hi, ba ban kyndang beit hi, dei ban kyndang beit hi. Pulit ba ki thut ban mih ma ki nangto te ki kwah ban pynjyllei u drugs kane ka Meghalaya jong ngi. Ki kwah pynjot ïa ri Khasi jong ngi. Khynnah mynta ki ïam ba dang rit dang rit, bun ba la ïa ngop lut. Khynnah bapli na shnong ki mih ban wan pule. Ki dei khynnah kiba minot, mynta ki la tang ban thok ha ïing namar balei, ki la addict lut ïa u drug. Kaba pynjar ki mynta. lada mynta ka bat ruh hap bat beit ki baheh baheh te, main main beit. Ruh pynjah klet snem beit. Ta hi. To phi sngewhap ne em bad ka jingpynpra jong kane ka HYC ïa kane ka ïing ba shong be-aiñ hapoh Lum Sorbi? Hooid, sngewhap. Hap ban pynmih ïa kito na ka jaka namar ki shong be-aiñ ne khlem kot khlem sla. Kumno pat phi sngew ïa kane ka jingpyngngat kyndon jong kine ki pulit ïa kine ki nongïalam jong ka HYC halor ka jingpynpra jong ki ïa kito ki ïing? Sngewhap ruh ki ïa kane te. Namar ba ki briew ba trei ïa ka jingshisha bun sien hi ki ju ngat ha ka jingshah pynrem. Bad ki briew kiba ju leh ïa kano kano kaba be-aiñ ong kito ki jop tang katno eh ki lah ban jop. Ha kaba khatduh te ki hap ban blame hi. Jingsngew jong nga te ka long namar ba ka jingpynpra hangto namar ba kito ki briew ba dih drugs kiba ha ïing drugs hangto ruh ki la bun bha na liang jong kita ki mynder ki dkhar. Te ka jingwan jong ka HYC ka seng jong ngi pat de ka ïahap ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew na ka liang jong ngi. Te kito ki dei ba wan ban pynsniew ïa ka imlang sahlang jong ngi. Te ngi hap ban kynrah, ngi hap ban ïaleh hi kumba leh ka HYC kumto, nang ban pynduh jait kito kiba ha ïing kam sniew kam poh jait. Te lada ka wan ka HYC ka long kaba dei kaba ngi leh ïa kato. Ngi don ka jingsupport na ngi ka liang jong ngi ban pynbha ïa ka imlang sahlang. Namar ka jingleh jong kito ka la palat kam ïahap. Kumjuh ruh hangto kito kiba shong hangto ruh ki dei kiba shu shong be-aiñ, kiba ym don kot sla, kiba shu shong o o. Dei ka sorkar ruh ka dei ban don ka jingshim khia na ka liang jong sorkar ban weng mardor ïa ki, ym dei ban shu ailad ïa ki, bym don ka katla, bym don ka jingpynshisha, ba shu ai pat de ïa ki ban shu pynlong pynkhadduh hangto jaka kam ïahap namar ba kim don ka jaka ka trai ba kin pynskhem kito ka jaka ba ka dei jaka jong ki. Ka dei ka tang ka ban shu shong be-aiñ, khlem kot khlem sla kam ïahap. Hap hi ban kyndang noh baroh khoit, hap hi ban pynkynriah noh ïa kito, ym shah hi ruh ba kin sah hangtei namar ba kat ki dang sah hangtei, u drugs u nang bun, u drugs u nang khaïi, ki nang khlaiñ ki nang khaïi, te ki briew ruh ki nang jot ha kam jong ka jingsniew. Te hap hi ban pynkynriah noh ïa ki. Nang ba kan ïoh ïa kata ka jingsuk jingsaiñ. Khamtam ngi ba shong hangne, ngi ba shong hangne ha ïew, ha hat, ngi kynduh shane shatai, ki bun bha ki nang dih drugs. Te dei lyngba na kito ki lain hi. Sa ïa jot ha kane ka imlang sahlang jong ngi hangne ha ïew ha hat ruh. Donkam hi ba kin ïoh ïa ka jingshngaiñ te, jingsuk jingsaiñ te. Donkam hi ban weng mardor ïa kine ki kam, kine ki nongleh kam ïa kaba sniew. Ngi nang pynjot ïa ka imlang sahlang. Kaei pat ka jingsngew jong phi halor ka jingpyngngat kyndon jong kine ki pulit ïa kine ki nongïalap jong ka HYC? Ka jingsngew jong ngi te kum ki paidbah te ngim sngew ïahap kein. Namar ka HYC ka leh ïa kaei kaei kaba ïadei. Ngi ki paidbah ngi support ïa ka jingleh jong ka HYC namar ba ka leh ïa kaei kaei kaba bha, ba wanrah ka jingsuk jingsaiñ, ka wanrah ïa ka imlang sahlang kaba suk ba saiñ. Hynrei lada ka sorkar ka pynngat ïa kine pat de, ka long kaba shari jong ki kam don ka jingsngewthuh kein ha ka liang jong ka jingbha. Ki kwah beit tang ïa ka kam kaba shari te ngim sngewtynnat kein. Na ka liang jong ngi paidbah te ngi ong beit ba ngi pynrem kein lada ngi shu pyrkhat tang na bynta shimet, hynrei ngi pyrkhat ïa ka imlang sahlang. Hynrei ka HYC kam leh kaba bakla. Lada ka sorkar ka pynngat kyndon aiñ ïa kine ki seng jong ka HYC, ka long kumban kaba pynduh mynsiem ïa ki seng jong ka HYC ban leh kaei kaei ban kyrshan ïa kaba bha, ban pynkhuid ïa ka jingsniew. Te long ruh kumjuh kumba ka sorkar ka pynshngaiñ, ka pynai mynsiem ïa ki nongleh kam sniew, ïa kita ki nongkhaïi drok, ki nongpynjot ïa ka imlang sahlang, ka sorkar ka long kumba ka support ïa ki. Kaei ka jingsngew jong phi halor ka jingpynpra jong ka seng HYC ïa kito ki ïing be-aiñ hapoh Lum Sorbi? Tang kata te ka biang ïa ba ki pynpra ba ki check long ba ka lum khapngiah than mo. Pyrkhat se teng teng da ki bun ïa kito ka jingsniew ruh ka dang bun. Sa tu namar ki khlem tip u shnong. Ki shu wan la wan hi tu. Te wat ïa tu khan to ba la ïa tip na di mashwara ïa pyrshang ban beh. Te sa kiti u wan thymmai le ta ka dei ka bha ba ki leh. Te nga long hangtu ngam tip tip ki jingsniew ruh ka bun ba. Ma kum kitu ki nongtuh ki ri ïa sa shu. Ïa tu na ne ne ki ri sha tu phi lei wan lap shu. Te da ki ba ki lah ban pynkhuid le ka bha. Te ïa teng teng ba ki shu pynri tang ngam tu ban pynkhuid te kim leh pat te. Kim tip mo. Hato phi sngew dei ban pynmih noh ïa ki na kata ka jaka? Ka biang ïa ki ban pynmih. Ba ki pynjon kat la sla ki ba la wan shong shnong shnong ki. Ïa ki bynta ba la shong shnong ba rung shnong ba ïa dei kata ngi hap pyrkhat. Balei naduh nyngkong ka sngi ngi la pait, ngi la shah ban rung shnong. Kum ka EPIC ruh ngi la ai. Kitu ong tu lei nga bun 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 EPIC. Shuwa la ka wan. Te ka dei hi ban wan. Ma. Te ka kamai kajih ruh shu mong da dei ba ïa bun kitu khlem don ki kot ki sla ki shu wan kamai ei shane. Ngi ba dei ba kamai hok ba dei ba shong shane ka te ngi la ngi duh dei ra. Ka jingsngew jong phi halor jingpynngat kyndon jong ki pulit ïa ki nongïalam jong ka HYC pat kiba pynpra ïa kito ki ïing be-aiñ bad kiba ïakhun ïa u drok. Kata te ngi shu ïahap hi ngi ruh ngi ïa mynjur hi ba ka HYC ba kito ki trei ka kam babha mo. Te ki pulit pat ki leh kumto te kam shu ïahap ka. La long ba ai lad ïa kito ki nongkhaïi drok te la ai lad ïa kito ki nongwan adwir kan ba wan shong ba shnong shane. Hooid, san na, na, na. sem ka sah. Namar ba ki don kut ba sah mo sah shong be-aiñ ki jaka. Kata. Hooid, ka sah ban kynriah ma ki na ki jaka ba sah ki. Ba ka dei ruh ka jaka ba ki alat ba ki nong drug ki sah ki. Hato phi sngewhap ne em ba ka sorkar kan ai jaka ïa ki? Em, sngewhap. Sngewhap ba kan ai jaka sorkar. Ha ka jingshisha dei ka sorkar ki ban ai jaka ïa ngi mo ban shong sah mo. Kum kine ki ban dih ki jaiñ, dih ki tiar tar mo. Ban kamai. Namar ngi shu dih madan kine mo. Ba kata dei ban sngewhap mo ban dei kata mo. Ba ka dei ka jingshisha mo ban leit khra ban ei ki ha survey de. Nga te ba nga sngewkyrshan bha namar ba balei kine ki dkhar ki la leh, ki la palat kut namar ki wan hangne ki sah be-aiñ ha ka jaka. Na ki ngi Khasi ruh ka ri la jong ruh ngim ïoh ki jaka ban shong. Ma ki pat ki nabar ki wan shong hangne. Balei sorkar beit te Khasi jong ki lada ki Khasi sorkar lada u ai ka jaka ïa ngi Khasi, kano ka jingsuk jong ngi Khasi. Ïa ngi Khasi pat de ym peit. Ïa ki khlak jaiñ pat ki ba nabar pat u don ki jaka, u don ki puta, ki don ki ïing ki sem u ai. Katne ki pyrkhat ka seng ki leh khynra, ki leh ailad ïa ki ruh. Kata ruh ki ai ki kyndon kiba jait ki jait ki rukom ki leh. Kam ïahap kane ba ki leh ka sorkar. Ka dei hok ba ki HYC ki leh ïa kane. Namar balei ngi ruh ngi shngaiñ ha ka ïaid ka ïeng, ha ka shong, ha ka leit ka wan. Katno jingsngewshngaiñ ka mynsiem la jong ba ki kti ki ïaid ki ïeng katno jingsngewshngaiñ. Kane ka jingkyrkhu jong ngi kam ïahap man ka por ka jait jia ha lynti sngewbha hangtei lei. Jait jait ki mih ki briew. Lada jia aïu aïu re ha ïew ne ha lynti sngewbha ruh lada phi leit beh ïa ki, ki phet phet shato hi area. Phim lap i shuh na ei ki rung na ei ki mih ban ei kin wan phim lap i shuh. Ba poi hangto la mih ka shnong. Khasi jong ngi katno jot. Nga te ngam sngewhap lada ka seng HYC ka leh ka jingshisha ka trei ïa ka hok ïa ka ri Khasi jong ngi. Namar balei ka pulit ki leh shiliang, balei ma pulit ki leh ki kam ki bym lah bym long. Namar ka seng HYC ka leh ka lynti kaba bha. Pyrkhat katne ki mat kane ruh ki khrai kine kynja ki bym lah ki jingdih kiba sniew. Hangne ha Motphran ruh ki la weng kane ka dustbin katno jingshngaiñ. Jong ngi lada ngi ïaid ngi ïeng ngi shong ruh katno ka jingshngaiñ kim lah kynjah. Namar ki khynnah ruh kiba ïeng ha ki lynti syngkien ki la kham duna shibun. Ki jingpuri pura ruh kim da don shuh kita ka jingpuri pura. La ngi ruh ki khun samla ruh kiba ïaid ha lynti syngkien ki wan ha ïew ha ruh ki la kham suk ka mynsiem. Kim long shuh kumba ka por ba ki dang don kitu ki hangne ha ïew hi mynsngi ruh pleng pleng ki nud pynshong ban ïa dih ki kynja kiba sniew kiba sniew ba sniew ruh ki nud. Pat de ki pulit ki don lang hangne ruh kim ki dei i lang pat ruh kim pat tiaw. Bad balei ki pynngat ha kyndon kum kine ki. Sngew jong phi halor jingpynpra jong ka seng HYC ïa ki ïing be-aiñ hapoh Lum Survey. Ka jingsngew ka jong nga te nga sngew ba dei namar ki leh, ba dei namar ka i ka la jyllei kane ka kam dih pynbuaid jong ki drugs i namar ba ka sngew ïahap namar ka dang bun por sngi i ki khynnah samla jong ngi ka ngop hi ha ki jingdih sniew. Ki leh ba dei hi ka jingshisha ta. Ka jingsngew ka jong nga. Hato phi sngewdei ban ba ki dei ki briew kin mih noh na kata ka jaka? Da kheiñ de namar ki shu poi wir poi war kumto namar ki don kot don sla ki shu wan shong kumto akan sa ka lali ei kine. Ngam sngewhap ki nang kum shong kumto namar ba ka long pynjaboh phi ïa ka jaka ka jong ngi. Ki leh ïa kaba dei hi na ka liang ka jingsngew da. Hato phi sngew kumno pat ïa ka jingpyngngad aiñ jong kine ki pulit ïa kine ki nongïalam jong ka HYC? Nga te ka jingpyrkhat long, ngam sngewhap ïa nga i, nga i sngewthuh tang ba leh kumno nga i ba don ba ïarap ïa te. Kane ka jingleh jong ki pulit te ka jingpeit ka jong nga ka long ba lad ïa ki drugs hi. Ka long ba ki ïa shah ïa ki te long ba ka don kata ka jingmyntoi ka jingmih. Nangto, kata ka jingsngew ta. I kata te ngi kyrshan, ngi ai ka jingkyrshan ba pura ki ngi ki paidbah. Namar lada ym don sa kane ka seng, hato Ka sorkar kam ïohi seh baroh shi katta ïa kane ka jingshong be-aiñ jong kine ki la jait kiba wan na ei na ei. Khlem ki kot ki sla ki shu shong be-aiñ la katta phew snem. Te hato kam tip seh, hato kam tip seh. Ka shah beit ïa ki seh. Te katba ïa ngi pat de kine ki para Khasi jong ngi ngi shong hangne haba ngi shong tang ka dukan ruh em. Da ka JCB syndon ki wan rat ïa ngi ki nongshong madan. Hynrei ïa ki pat da ki phew snem ka lait da ki pyndonkam hangto. Da ki phew snem te nadong shadong ki pyndonkam beit hangto. Te kim ïohi seh. Te katba ïa ngi para Khasi jong ngi pat tang ban shong dukan ruh ngim ïoh re. Nga da kyrshan bha ïa kane ka jingleh jong ka seng. Kata lei ka dei hok ba kin pynmih beit. Ki dei ban, kim don hok ban shong ne ha ri jong ngi. Namar ba ki dei tang ki poiwir te, ki wan na ei na ei ngi shu shah ïa ki. Hato ka long kaba dei seh kata. Namar ngi Khasi ngim ïoh te ngin shong wat tang khyndiat ruh. Te balei ma ki ki ïoh ïa kata ban shu shong suk, ban shu lait kaei kaei baroh khoit, shu shong suk ïa hangto. Namar kat, jingsniew hangto ruh kam dei ruh kaba, haduh katta katta hi ka jingsniew namar balei. Drugs. Kam sniew hangto lut te baba. Nata ka daw. Ngi dang kyrshan palat te. Nang wat tang khyndiat kam dei ban ai jaka ïa ki. Wat ha them motor wat kitu hangto ba don ruh kam dei hok ban ai jaka. Te sa kitu lei ki dei tang ki poiwir. Balei kin ai jaka ïa ki. Ngam sngewhap ïa kata. Haba ki leh ïa kaba dei balei kin shu pynngat ïa kata. Ngi te ngim sngewhap ïa kata. Lada shu buh lada ki pynngat ha ka, lada shah kem ka seng HYC ruh ngi kaba ngi mih beit. Ngi mih beit ba beit ngi. Da ryngkat beit bad ka HYC. Ba ngi dei ki sngewhap ngi ba balei mar ba ki shu wan shong ai ki la long ba ki Khasi pat kim ai lad ki. Ki dkhar pat ki ai lad ban shong ban sah. Sngewhap hi ba ki leh. Kaei pat ka jingsngew jong phi halor ka jingpynngat kyndon jong ki pulit ïa kine ki nongïalam jong ka HYC? Ka don ki jingpynbeit mar ba lei mar ba kito kim leh te, ki leh ïa ba lei mar ba ki wad kito ba nong kumno ba da dei ba kine ki pulit pat ba long ki shah ong ki pynngat kyndon ïa ki seng jong ngi. Ki HYC ki leh pyrshah ïa ki nongkhaïi drugs, hynrei da ki leh ki, hynrei ki pulit pat ki pynngat kyndon tu ki long ba ai lad ïa ki drugs. Jong ngi te ka dei mynta ki seng HYC em, ka leh kaba bha tam. Namar ba ïoh kine ki khynnah, ki shu ong khynnah ka, khynnah ki drugs, ïoh nangto em. Katu ka la long ka ktem jong ka jaka buh ïa ki jingpynjot ki khun samla ka. Phi sngew kumno halor ka jingshah pynngat kyndon jong kine ki nongïalam jong ka HYC namar ba ki pynpra ïa kito ki ïing be-aiñ? Em, kam don phi kata. Kam dei ka hok ba pynngat kyndon ïa ki te. Namar ki kam leh te kaba sniew. Ki leh ïa kaba bha. Ai jaka ïa kito ki khun samla ïa ngi Khasi ka. Dei ban ïoh ngi Khasi mynsiem ong. Ïoh ki ba nabar, ki ai ba nabar, ïa ngi Khasi jong ngi ki. Tang ha madan ba ka. Hato phi sngew dei ban pynmih noh ïa kitei ki briew ba shong hangtei? Ka dei.